Shuwa ban thep ïa kane ka offer. Redeem code. Ïa ka phi phi. Ban thep offer da u redeem code. Te phi kumno ban thep offer da u redeem code ne. Te chini ma. Phi ai hangne. Tap to buy to. Te phin choose hangne. Phin ai hangne. Ai ne redeem code. Kumto peit ma, peit, peit, peit ngan shim u code hangne to. Kumto. To u code u dei 73 UM. 73 UM. Te 73 UM EDCE. EDCE. Te EDCE 2F G3. 2F J3. Te 2F J3. Sa L6 PF. Bakla. Ana L6 PF. Dei to ne mo. Ha, ha, dei to ta. Pun ta te peit ne mo, han redeem na ne. Pun ne redeem, ta redeem ta. Ta confirm. Ta, hato la ïa email, Google Play balance don 29 tyngka hangto. Leit hangto. Successful. Tang kumto hi, to la successful, la ïoh kine ki airdrop diamond 299 tylli, bad kine ki kito kine ki. Ni diamond la wan, ni diamond, ni, ni. Phi lah ban thied kine ruh, ban thied da u redeem code u jong phi, lada kat phi kwah ban thied, phi lah ban thied lut kine baroh. Tang da u redeem code u jong phi. Ta phi don redeem code. Ïa, lada phi kan treh sign up. Call. 707 702 703. Tang jong nga. 707 702 703. Bye bye.